Kaseng hanyo trap youth council kan ap ya kajingmi nakarai kakashari ke bansyong bishar hakat khandai tarik nailar arjar pusau shwa bakan ya daki we kilinti ya ki brio ki basa halum sarve mendagasngi kalai phoi tarik naitung arjar pusau president ke HYC uba roi person ram ulaong batat hadu ka tegasngi kaseng kan sasyem ya karai ke deputy commissioner ke east khase hills kala khot ya karan ya ke HYC halor kane kakam ringkat ke jingnon lang ki officer na ka cantonment board bat ki pulit ru kumju La ban kedo badang shen ke HYC kala kenda ya kumba prapho tali AA ki yang dara ki bashna hakade ke jaka ki bala suba bawan sa be an. Ban ya kenduk ya ADC hadin be ilapha ya ka jing pentek dan ya notice yang ni bahkan ke jing kenduk lang ring ki no ilam no seng nakaliang jong di DC office nakaliang jong ka office jong defense estate officer nanti no Guwahati bukungju nakaliang jong office jong SP at by day but kato ko ka issue ya ka ba nakaliang jong seng la shim kumba chupun kemau ka arkulai tri ujamang jong mentau snam kaseng hadin ba nilalap ya gadingdon jong kibriu ki basak bean yang te pulung sorbi budon kumba prapo kado sispa tali gilong ye nakaliang jong kaseng nilalet nilashim ya kesenjam ka bangin let hi untuk jaka ban penpra lane ban be ki kibriu ki basak bean hak tu jaka hoi nilayo ban le ek ke badai ban yo ban nilayo iru kata ka hadin mangi na kaliang jong seng ila shim itu senjam ban penprai ki yeng kilayo i na kaliang jong bor kulit kila pen hak kes dan kila pen ngak kes ki noilam jong seng abang ila hap kan wan ban le ko police station la arsin laisin menta kila pen ngat yang kumba yang alai tili kes yo vice president bot secretary lai tili kes haki kendon ki fair jong ka IPC Tiwala kata na kaliang jong kaseng kung mangilaray yung ba katu ka jaka ka badang hamtu kari ka jaka ka bakumi shibun ki kambean hamtam ya ni so shlong na marngilap kung makaseng kalap kari ka jaka ya ka balang supply udrak sa keleng na so shlong kawini ki jaka ki ba supply udrak sa keleng ka so shlong akaba ki donru kinong supply na kita kinong di udrak ki ba ki balik syong leksa ka jaka dang kini kisi ngiyo jingtip ilayo ri kidur jong kibreu kibami na to jaka kibalet bandeu drug support surok bat kumju ra kiwi benta jong so sulong bat na kila amil pat kile syong le sa to jaka hot matla na kaliang jong kaseng hadin ka apply tarik im shimlayo shu ban le irung to jaka na ba hadin bangilale e to kam na kaliang jong kibor district kibor kulit kila apara pahara to jaka bangilyo shu ban rung banmi nrei kumbang ila ong hinado ubasdang ngingi kwa ban yoi ya ka complete demolition la ne ka jing penpra ka bapura ka bapenkut ya ka jaka borok kowe di ka jingwan ni kendu ko jongi DC mentaksi ka de hadin be DC ila khot yang ni manwan ban ya syong ha kini ka jingetet bat ha kini ka jingelang la pentip yang ni ka baningkong e kalong ba na kaliang jong DO office na leo defense estate officer ubadi try ka ni ka jaka kila pentip ya ka seng ba kumba kalong hi kumbala pentip mensyua bakadon kata kakis lani ka state order ya ka ba ka court jong ka district and session judge nang ni na shilong kila ai ba ya kitu gilaingut kibre kamut laingut ki try jaka ya ba na kaliang jo kaseng nadu ka bastang hingila ong ba ya kini gilaingut ki try jaka kaseng kamdon jingtem ka kies kanya na banle e ya mentang itip bangimla rek e ga jingkwa ba ka jing trang ka jong kaseng kalong ba nalor kini gilaingut ki don sa kumba prafo tuli gilong yeng ki ba syong masa be an ki jaka yaki de ban penkut de ban be na kani jaka regi ka ba nakaliang jong di office ki pentip yang i hakaning meeting ka menta kalong ba nakaliang jong ki kwa haban penkhut kamut ki kwa ban penkhut ya barok khan kamut ba ya kini gilaingut ru ki ba syong be anya ka jaka jong di office ba kumju ru ya kini ki prapotuli gilong yeng ki bala lap haka jinglet ka jong i ka jinglet jurip lang bat ka office jong u additional district magistrate ka bala pelong ki singi menta nakaliang jong di office ula pentip yang i ba karai kabakakut kan sa ay gamde kakat kendai tarik jong panai August bar hakata kasingi on sayo ya karai kaba on hadin kata on sala banle eke gabadon kam banle nama nakaliang jong ki kwa ba habakwa haban penkut ya kani jaka kim kwa ban penkut tangi kini giwe ngi kwa penkut baro khat dari nakaliang jong kaseng ila ongru bahadin kakat kendai tarik lada jaba ka office jong di u kimyo kanu hukum na kut ang bede kini kilaingut dari gajing trang gajing angnu jong kaseng galong kini ki prapotuli gilong yeng ki basyong be anya kani jaka ki balatep ha pelen barok kitip gadisi office katip nama hadin bala ile ya katu ka survey haringkat bat ni
office jong SP katib ka DO office katib bakini ki beri ki shong be an ka jingkli kalong balai omla ban le ni ngila ongru ya ka office jong ka ba ya ka office jong DO lawan mi khmat do CEO jong cantonment ngila pen paru kiwi gida yong ba ka cantonment lada de ya ka jaka ka ba shong ki rupat ba ki ba shong batam tang si put arput ka jaka jong cantonment phikloi ban pen pra phikloi ba wanra ki pu silom pen pra simit pen pra men step men sngi phim up again rebeli pat ikini gibri ki ba filan tep bagi shong be an re phim la le kada ko maki ki ai ka long ba kadon kata ka kut order tina kaleng jong seng ngim sim las ngap kawi nong rim ka mangiang ka long ba ka kani ka jaka de pim put ka jing he jo kani ka jaka ka de 0.248 acres pembut ba kumba ar hajar square feet kani ka jaka ka tu ka jaka berkoi ka jing kwa jong seng golong ba haki hadin ka khak nai tri ni dei banyo i ba yakani ka jaka yakini ki beri ki bashong be ai ni jaka deiban penpra bal ada nakaliang jong ka cantonment la da kanyang jong ka DO kim shim gunu ka senjam la ni kim la ban le ke ki budon kam ngim ban si ban pelong ya ka seng sa sisin pat ban shim ki we pat ki senjam ki kham e ho ni la sha pengat ki kis ni la sha pengat ki kendon rela nangi kwa pat ban pen khoi la ne ban yada kham tam ka jingrung kertep jong ni gibriu ki bangim tip ki wan le kin le che ki bangi tip ki diberi ki bawan tang ban penthok briai ka ri ka be ka jongi lamba ki kam be ai ki jongki la kalong ka kam khai drugs la kalong ki wei pat ki kam sni bangim tip ki bang maki ki le ang to po jong ni ka jaka na mar ban le irong to ka jaka kalong isat met hadu kata tena kaleng jong sengi la keren dak basha ba ki ong ingi aila tak hatu ka khandai trik jong panai August namar ba ka kut ka order kan sami na kut hadin ka khandai trik jong August ba ki la keren do dak basha bakin sayo kata ka order ka bolong kabalong favorable yaki tingin up ya kata hadu ka khandai trik pala dak hadin ka khandai trik ni sngo bana kaleng jong ki kim la ban le ji ka sengkan sale pat sada kui ki kam ya ka ba nginom sya namar ku makalong mentangi myo bandrung tu ka jaka mo OEP namar bala set la khang lembagi bor pulit bakum ta ter rela da hadin ka khat khandai trik hadin gani gajing ekren ka bakila kula rahmat jongi ba khat khandai trik kin yo ka hukum ka bakin la banle ka bodon kam tela da kim la banle kata la ni kim yo banle kata nyimban si nak kaleng da paseng ya ban syem biang sakwi senjam banle bodon kam